Te paralok, kumba phi la tip baroh, man ha katu ka sngi Saitjaiñ ka 1 tarik jong u bnai Nyngkong la pynkhlai ïa ka lucky draw jong ka seng longkmie ha ka shnong Lamyrsiang. Te mynta ngin ïa peit ïa une u nongïoh ïa ka second prize jong ka lucky draw ka seng longkmie ha shnong Lamyrsiang. Ine i bah iba dei na Nongstoiñ, thied tiket lyngba ka online. Ïohi ïa ka advertisement hapoh YouTube bad i WhatsApp ïa kata ka number ba ki ïohi bad i thied lyngba ka online ïa ki tiket lucky draw haduh ar book bad i la ïoh ruh ïa kane ka prize. Te kito ki paralok kiba ong kim khliap ïa ki tiket online haba ngi thied lyngba ka online ïa ki tiket lucky draw, peit kane ka dei ka sakhi ba ine i bah i ïoh ïa kane ka second prize jong ka seng longkmie lucky draw lyngba kaba thied ïa ki tiket online. Kata ka advertisement, kiei kiei mo, kumno i poi sha ka, sha ba i tip ban thied online? Nga ïoh na ka YouTube. Na ka YouTube. Phi ïohi ïa ka YouTube ba. WhatsApp number. Okay. Te ka shnong jong phi na ei bah? Nongstoiñ. Nongstoiñ. Kyrteng jait jong phi? Imleh. Imleh. Kyrteng jong phi? Only John. Only John. Te kane ka dei kaba sien nyngkong phi ïoh lucky draw ne kumno? Ka lucky draw de la lai sien mynta. La lai sien ba ïoh mynta. Shaei shaei phi la ïoh mynta? Ïoh sien na Assam, sien na Mynsngat. Te kane kaba lai mo. Katno tylli phi thied tiket nangne ma? Nangne tang 250, tang 20 tylli. Tang 100 tyngka. 20 tylli, ka mut ar book. 20 tylli. Ar book, ar book. 20, ka mut 1000 tyngka. 1000 tyngka. Nga ong ïa ki paidbah baroh khoit, namar ha ka jingshem jong nga ym dei ba ki leh thaw ki nongseng kein, ha ka jinglap jong nga kein. Namar nga la ïoh arsien laisien mo. Nga te ha ka jingshem jong nga kim leh thaw. Kim tip sa kiwei, te ma nga te long ta. Ha ka jingshem jong nga te kim dei. Ba bun kiba leh thaw kim re, em, ym dei re. Tang kata.